Shubor na kashlem jong unongsan hima. MLA ka South Shillong constituency uba Sanbor Shulai mentaka sengi ka shitarik unailar arajar arpusau ula khot yeki officer jong kitnat terekam sorkar bapher panyakren halor kumno ban pentelun yeki skim ka constituency jong haba yakren berkinong thok khubor hadin balawai jong ka jingyalang nekal yang uba Sanbor ulaong bakum MLA utrang ban pentelun yeki skim bapher ka constituency klem kino ki jingthod lagi day ki skim ke balayo ya kamang pisa na ki wei ru. Panya selong ya ki kam ki bala pentrei bat ban tip ru. Yo don ki jing trei ki badan ka jing ya kendo jing bat thot ha ka ban pentrei ya ki. Shisho ba Sanbor ula pen paru bakumu MLA ula pentrei ya ka skim bat sam shi ki pat ba ya ka baha ka bade hok ka jongki. Kanang bagi pajba kin syai halor kejing penbena jong dangshan halor ki skim ki bagi pajba ki deban yo ulong bu ulaya tho ya ka hok jong ki pajba halor ka shipolak ka badai ni ka benta jong ki pajba yo don ki MLA bagi thot ya kejing penbena jong halor kani ka pisa umi syakmat ban penpau ya ka skim ka ba ula pentrei bat ula no sen yang ru sya ki pajba benta ka sini keladon ka meeting ka Bakarpang kaba nakal yang ka jok office terekam ka jongan apo KNCC Shillong ila khot yang ka meeting haga jinya day bar ka jing kerpat jong ipat ba nong Shillong jok ka 19 South Shillong constituency haga bede ya ki babun ki jing don kam na do ka surok kanti sing kien umbam di ka jing sneu ki surok ban repair ki surok bentar te nomor bah kini kisi kita don kajing jor jong slap kita berkomentar tengah akot aku bagi kita special meeting mentaka ski haka bangal akot yakini ki department nadu ka office jong DC office jong PHE office jong ka PLUD jong ka Shillong Municipal Board ke Shillong Cantonment Board nang ta jong ka sports department jong ka MBPDCL nang ta jong ka health department nang ta ila khor ka urban affairs department nang ta ya ka police department but la khor langru nagal yang jong ki dorbar chnong ki village council nang ta nagal yang jong ka tourism department but ki hakaba ka nagaji ka phangjo nagaji lang kolong ba ka review meeting ka ba ngachit khot ka por ban review ya ki developmental scheme na ki kampun roy kibala pentrei ban kibalang yo sanction ban kibalang yo sanction ru bakin pentrei bakin long kibastet kibabaha ban kibala deploy na mentaga jimentu ki jong ba tegane ka ka review meeting ka mga jukhat na kapor ka ba ngiyo ban ya slok biang ya ki kino ki jing trei ki besange kino ki kam ki bangang de ban le ki jing jing ba bum tar ha ka ba layon mi khmat do ki ba bun ki top official ber ki engineer jong ki department ki baper khamtam hangne hapo sor haki ba ki department ki dai ya kambat ngi ku MLA ka bamun namun taji ki pajba no sesong consensi ber ka belong ka basnat do rata te ngasukwa ban hagaji akren ngasukwa ban shu penpau hangne nomor ba ban ay ka details information ka jing tip Syaki nongsong senong jong ka konsensi ka jonga bat sipat ba jong ka state ibrokoi kolong ba pi kanika ka scheme boro kanika scheme haji sisya kolong ba ladon ru kanang ba kipat ba kin chai kanang kipat ba konsensi ru kin chai kipat ba brokoi kanika state ru kin chai bakal adon ka jing kan tho nagi katu kan deki MLA kiba hadin bangala penbena ya katu kajing ya ka hok kaba ka sorkar kala ai seboro enrufu ke MLA march paulak kata bagi ka discretionary grant te kelano kajing kan tho ba balai ba kala kado ba ye balai ba asun bor uya tho khana sarong yang tang ya ta ka paulak teka de ka habang ya tho ka hok ju pai ba teng ngam tip la ka mong men sim jono ngam tip nrenga ngaya thu eka hok bagas paulak to boron ru powor ke melengi yo te ngahi ngasob dengan kena kabaca mendai tengah takas paulak laka de sinayane arnayane paulak na katsalak na de kururu kabade jompat ba te kan le yu nganga kran ya ka hok te la kalun ngono ka jipunwit ikiwei tengah nganong gumno
le si kan ke jing thut le ne ke jing penmong ye ki we bang penbena ta sekolah te ngat hang dengan ya thu mbadon ru ki baong ba mo ki MLA ki baong ba bale wi thu khana ta ta sekolah bale penbena pa dia kata ka ars pa san phola te kenapa ki pai ba bakin syai kalong ba mo kini ki MLA ki badang le si dan kini kini ski ki penbena ya kata ka ars pa san phola Neringan no lagi ni athui pi kan go report jung office ke tri jong hang ne kana ka MLA scheme ki yong ka SUWP kamun ngi hasorong yong ka special urban works program ka baki ai bet ars pa san pho crore haka ka siti jo MLA bon pentrekam ars pa san pho la sorry te baki pentrekam yang ada ka ars pa san pho lang te kane kan kumuni ka report kalong ba lesi pehang sap bahang ka report Mr. Sanbor Sulai is the first MLA to release and handed over the list of SUWP scheme special urban work program sanctioning MLA scheme 2023-24 and handed over handed over the sanctioning order to Shri Anthony Marwan, Secretary Monitoring Implementation Committee in a public meeting held on Assam Club Laban on the 21st January 2024 to implement the scheme with the help of its members and community people's participation as per work order enclosed herewith. Mut hang ne kalakdo syai ba don ke berang pelat yang mentah nga nadu pernah Januari ngade MLA bening kong do ban pelat ban tip paj ba haka bakala haka ka public meeting la meeting paj ba ka along Assam Club haka lai foi trek jong Januari jong arah jar ar pusa bu sinem benang bening kong tejai beki ong ban ngala pelat ban ngila ai siapa ke komiti kumbugi jule bakin pentrekam da ka bakin ya selok nadu ki dorbar snong kiseng bahalang ki sports club ki society kum bengile ki school bakum tar terba kin petrekam ya kena ka scheme na benta ka jingbit jingbiang nadu ki dok kisuk nadu ka sinong ka thau nadu ki kena school ki sana puli na ki jing ga gombam umdi ki surok lenti singkin bakum tar ter te ngila deplat gum tu te kemun ngaso sorong ba ngade MLA bening kong do kat kuman negeri kuat pen pelat ya kena ka ars pa san pholak sekipai ba kemun nomor baki don ki MLA ki baong ba balai por ya thu khana sarong tang ya kata ka si pholak balai mu ya thu ka ars pa san pholak tengah ngong ba ka jing ya thu ka ba nomor bela ka ba ko reminder ko mo pareng ban programa ya naru panai Januari ka along kana prabnai mensua lesi ngalade pelat paj ba apo Assam Club Laban kuma MLA bening kong don pelat ben berapa paj ba ka ars pa san pholak dan nomor don ki MLA pergi baong ba boleh pernah uya tu khana sarong tai sekolah tengah ngong ba kada di remendar kajing pernah ka ba arpat leng ba jung ki ba ya kana ka pisala de pelat te susu kana kada ki ong ba ki MLA scheme ka ba ki ai bet hapo ka bor jo MLA ban pentrekam berkorkom pentrekam ko jonga kalong da ka ba ki ong ka community people's participation ka ba ngin ya slok da ka biya tre lang bat ki sinong ki baper ki seng balang baper ki dorbar sinong bakum tar ter ngala pelong ke jalang mentan bar hadin ba gini ki skim ru ki ba don ki bala aslang pentrai don ru ki ban pentrai ka bangala khen ya kini ki skim ki ba baro ka kot saka hagi department baper ngaso sorong hatang ha konsumsi jonga kabangan saya tu ya pi nagini di department bar kanno giyo habangala ken kulum baro kamur kini ki scheme ki ban pentrai kam menta hapa konsumsi jonga jong sedem ki bangalayo yak jing base pisa nak sorkar kemi central government na podeli baru nak sorkar jela nak state government aga bang soban ai kuble ya ki central leader jingi nadu Narendra Modi ji ki belai Arab Amit Shah berki kue lapo Delhi ki belai jing kersan ban yo ki central scheme ki babun bukan saya ya penbenai yang dia tu baru ya kalian ya ka nakaliang jongka sorkar jela nadu ka MDA 1 hadu mentaka MDA 2 hapo je lam jong Konrad Sangma bolong minister Badan Borom nang ta iba Preston Tensong deputy chief minister Badan Borom
Ubah siapa bahalang dharu bolong diberi chief minister berok ki minister berki official. Jong ki berki engineer juga department prepare ki ba yang yang konsumsi ki balaya rap benyo ki skim ka bolong minta kana ka skim poro kolong rupees 107 crore 46 lakh 16,843 only ka bamut she's pa nyau crore sau penreu lak kan reu hajar praspa sau pulai tegamut kade ka kam ram ga jonga ban penbena tang ya ka arspa san pulak bat kade ka pra lak ide baro ba da jing kerhu nga so banai ngo yu bre bolo kerhu bangala tre sistem kajing duai ke jongki dapat mi ki ai boardinga bangan lej man la ki tingkong jong ka Delhi na ka ne hapo ka tingkong jong chief minister deputy chief minister ki minister ki officer ba fer bangani ot ari nganam ya ki ba da kajing ie ki penyo yang ka de ki skim baro ka momot lengba jangau meli ka ka skim ka penyo jumun toy ki nong chong sinong jong konsensi jonga ka 19 sau chulong ki yo jumun toy ki nong chong sinong ki baduk basuk bat porok selensar konsensi jonga kabolong sesisin sispa nyau kurur sau pun riu lak kan riu hajar praspa sau pulai kini gidi kijing kerhu ngasoban aingu eu boleh buai nga kabur dengan tri sistem balapan yo ya kani ka mang tengka ka ba penmentuai kinong song sinong jo konsensi kendiat arspa san paulak ya ka MLA scheme SUWP lailak Lailak layo ya ka ISYDP ba ka sport laksan po layo ka DTFM ka badai naman taka ban pende ya ka syat ka riti ka dustur ya ka culture IACDP laksan po ka nero ka ban presurur ki samla ban pende ya ka culture kine ki children park ki park jongki kulung kena ki greenery park ki ong berpendek ya kamariang kane lai telingi layo ka bakot sikrur karwei lak kanyau hajan rus pak sanpau lai teli kawai hamaralaban kawai hapo mensain lumparing kawai hapo dobi tala hapo jolupara hakaba kalau Arab Sibun ya kulung kena kaba hakipur ke belat cuti kiok penyelek kai bat tebat bermiet kaba empet ngam jupo stiu banyo kadeka skim ya kaba labai tengka lengba jongka amrut skim kadeka central skim nangta nang benta kajing ut jing nam jing nong song snong ki para kan thai ben sendang jongi ke betre ka police department apa laban police station kaba tang made ki benai ngala haban IG Arab nomor kala pe ki tunu ke nomor ka kuatar jo ki na do ko por asam ka bigila pe ilut de na ka por so ko por jo ut bar ngala tre stom bar ka ba sotunat ka long ba hauno sdem ngila yo ban sinai ne layo engana ka mang tengka ka ba sau kurur nyo po arlak propo hajar ban sina ya gane ka kuatar armala construction of two numbers artillery ki building kaba long kabarong laima la apo laban police station ki kuatar ba kinyo ban kilapan prai barim kinyo song no kini ki kuatar ka dei kaba ngala sok dan cibun ka balapan sok ya ginong song sno ya ginong tre jong ka police department alaban nang ta ka health department kalong ka banga sotunat cibune hangne ngiyo sau krur kendai lak ban sinai ka health center ka ban cipo jing thia ka balong beningkong de halum paring kabang giong ka urban health center bang ai kuble ya ka dorbar sinong lumparing dorbar sinong kijel football dorbar sinong upper lumparing ba lumparing sports club ki balai donate yang neja ka nyaw hajar tuna na banta jing dun kam kabagilai donate la chu ai klem da stiu bah ka bang ilayo ya kana kamang tengka ka ba san kru duna sau kru krep kendai ban sinai ka ka mini hospital lah benong urban health center ka benong cimudoy ka bakraw ka yakinong song joko lumparing pulun bro koi barkam tammi ki baduk bakodo nang tang yuan ka sports su hangne ngidon sanggawe ka maran nang te apo marlaban ka badika standard ground ka ba ngimdon su ki maran nang kai na dun bagiladu ya ka cricket laban agajing ke bola simti no spai tementa ya kaneru ngilayo move ya ka skim bangilayo ya ka ban kada bakiong ka ban siang
plastik no ban sinagi galeri ban penbahai tu komadan ngadong syadong yang tu komadan bakal long kebabit babiang ban yale kai kan kugajuk ku pemerintah kabagin don dut ki dressing room ki don ki sitting gallery ki penbahai ki nala bakumtar ter kabolong riu krur lai pulak te ngiwan sa banyo pa kada orphan urban affairs department ngilayo e kaneru san pulak lai punyo hajar news pak kene penriu ban sina yakilenti yat kali light motor vehicle ban yat kinala bagi footpath kabade hapok kejat football ban riat laban kejat football riat laban kabakoi kon san pulak lai punyo hajar news pak kene penriu ngiwan par cakane ka smart city kada ka skim ka bagilayo ban sina kine nala hapok konsumsi borok nong song kisaki bamenta ka aqueduct drainage system ko mod kitu kipai kiba kiba pensiong kipai pai ba kiba ring saying ki pensiong harut surang ki supai pathar ka bayu ka kali pemtar ter menta baro ko konsumsi ngilayo ya kada ka system ngilale ne system ka balong san krur tengka ladap kada ka jing trai idan kendiat konsoj hang ne hang tai ba ibarang sa bakal kayaknya po kini kipai pai ba la tap no happening jo kanala bana jorong la tap daga slab ga interceptor la negat ka kopja la ki ban repair ban repair ki pipe kila suk ki ban repair bagi su plate bagi repair ban tap bagi surok ku kila he abaki ya pas ki kaliru kamtam ni hasor ki rid ku surok kala pen suk sibun ya bakin ya pas kali tega kane naka smart city kabalong san kur tengka nang tangi pe jagana ka department ka basam umdi bagi ang PHE Public Health Engineer Department baru juga Shillong Municipal Board ka bangi ya apa municipal board ha ka ba kini ki sistem ngi percang bad yo ka additional water supply nalor ba ngide ki ba pahu ngidang wara shu yang ka scheme central scheme ka bagi ang amrut scheme central scheme ka ba kot nyau krur nyau pusau lak khatsan hajar bagi ang ka additional water supply scheme kaba nalor bangila don ko kanang ai susu iki hakaba ngiwara kada ko na po wa jalano kati kitolong jungi na wa jalano lum so phenam bat na po warisa kaban penuh pahu susu akabala penkemen mene ngaradon meeting bat borok kitor bar senong kibala yaro ya ka PHE bat ya ka municipal ba nalor bagilang kiba pahu ngilanang pahu susu ko kalong ka bangas tunat cibur marka gade ka jigim ka ba man gaski ka jongi ka bangidon kamme te nangta ngiwa balong bolong minister atau ka por culture minister bolong nangta balay arab sibur de akaba ngilayo ka recommendation na po Delhi kumu BJP MLA ngilayo Delhi bat ya kada kayo menta ngilayo khat sau krur khandai fuilak tengka bansina ya kaneka construction of municipal shopping complex including car parking and community hall at Yodak Laban kemun nalor na kayo ki stall ki dukan ki babun bah ka bangin ai si samla ki baduk basuk baklam kam jam ki dio bansagi kam lajong kandan ru ka jaka parking kam tam ki thain jugi ki balong ki balong khamia ba ibom judan ki jaka parking kanyarap subur ki nang wan yowan hatang tu bat nalor kata gindan ru saka yeng jong torbar sinong ha jrong tu ka yeng torbar sinong ka committee hall ka ban pron kam na ka sinong ki sing thai sing samla bat ki sing bahalang ba fer phek la pron kam tu ka sinong kalong jigur ku joko jong blai te kine ka nang ya cha bat nang taka bakat we kan kalong ka building construction for development of cultural complex of the Sengasi Rai Laban Adum Setsi Kenjasi Shillong ya kabala abaiting ka daga North Eastern Council daga JRAP juga minister BJP juga ni Port Delhi kaba kinyo ene ka jaka cultural center bakandon kejing yasat ya kemen kabandon ki function ki program ki ban pendek pensa ya ki nyam tenrai ki jungi ya kasat kasih ya culture ka jungi ban pendek pensa kabalong siplo klur tengka kabaga ngirayo ya kana kalong kejing kerhu ka bakrau kabakan long cultural center ka banengkong do apa konsumsi ka jonga te kalong ki ka banga sotenang te ka bakhadu pa ka ngiwan sakana ka baron kamme ka public works department dan ka pludi ka badai surok nanti sekian nalor ki bel ayo abun ki ba ya kate kalong paring baro kane ke si Koneksi sepak nyau krur, sau pun riulak, kan riu hajar, pras pak sau pulai kadai hakap tem ke jonga ke bengalong kubu MLD. Kabut arpuai, arpuar, arpulai, arpusal. Apo gini ki, lai tilis. Kemudian kadai hapuar, bangang alalog MLD mentala arpus dem.
tang hakini ki lai stem ki neki sispa nyo krur sau khandriu lak khandriu hajar praspa sau kulai lala mun penorong namun tagi di mentoi jadi beliau jo konsumsi ba nila ko nung ba kanika sispa nuklur kanika jungsi kuliah ngajumpi dia beba 19 South Shillong ya jadi bilang terbaru kat kopi sudah ini senang ngomong ha gari ga basisha namar ba phi kumba pilai tip hi ga so banai ka burom ya kinong chong sinong joka 19 South Shillong konsumsi kibala jet hok yang agak ki bapet jinga ki bas ki bapet jinga ki bada jet hok yang ada ke jingi om da ka pisa bat pilai tip hi ka ba nganga yele election ngamju yele election da ka pisa nomor ba de paj ba pen baru pulut bai sa bai dut haman lagi jaka ki be pelong meeting at their own level halaki jong dong sidong ki pelong meeting hi da banta jonga da ka jingi tede hang ta ha ba ka ngajop kan pisa ngaban ail kum se brokat ngaban tre shitom mit bala sgi bagan le chudu delhi gan le chudu chudu ngam salia warga kumo meli teng teng yo nga mi pilalo ngali chong ber kum hakami ju pion bro sekretariat akaleng keleng ngaya bong kuai bambati lam gi pion der gi bong da ba sunbor beli pile chong bagi pion ko beli ngom beli ki pion kim de ki prolog ki ben parajo nga chong bong kuai ber gi bangap ki minister ki danglong meeting gi observe meeting ban ap kum kita bro ngale la ngale kita ki kayo ju muntoy patte pinong kumno kalau bapak saya beli chong bagi pion kalau bapak beli abi gi officer ngang so gamblok bapak dak gaji trace to bangan up bangan yung yo punya slok ka ki scheme yung agi yo sanction ki ya cacat teka jumun to aja no ka jumun to aja ki pa dah bagi abang ngajob ngajob klem dak pisah tu lagi jigi tak ada ngahabat cekri ru dak jigi angap te lo jigi cekri gap trace to kada kubor kan lech ki wi de baro basan bor mano itai boong ya pi ban sei madan ya kata ka aspa sanpo nomor ba nakaliang jong iru agni sila percaya bayong bagi don ki MLA tengaru nganu mong daga kerteng ngaru ngala kerda ba sai mata ka don ki MLA ki bong bo bas mo usarong bani to khana tang ya ka chibolang balay ko mi to khana ya ka aspa san bolang ngade utren setar ulade biya to lo pa nyob na min sa te nomor ba ki on balay mi to ka ne ka jinga to ka ba